Luar Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Ribhoy Youth Federation Sengkmi haka arpu pratarik unaitung arjar arpsan. Kalayatay sani halor ka jing aibha ka sorkar yau khawreshan batru ka jing bamla jong ka sorkar hadu menta banlum ka khana samari nadu usnam arajar khatway. U President Kaseng uba Bipul thank you. Haka jing ekran bat kilat patay kubor uloong. Ba kajing karan jong kaseng halor kanikamat kalong nakadaw babun kilong ying badang syumi thamai kimpat yo satya yakabha na ukhaw Russian namarba ka sorkar kalabu jingkhen tang yakibalayap hakabayday batkani kaseng kalakarpad yo Deputy Commissioner jong Ribhoy District ba unshimkya yakanika kam bat ongru ba kaseng kansalet IT da kajingtho show Deputy Commissioner halor kanikamat briefing nakaliang jungi ka Ribhoy Federation halor kai ka ba nakaliang jung seng menta ka sngi janmit ha ka executive committee kala sim ne karai lese ka long kai ka ba pla lada nakaliang jungi jung pi ki pajba pi sngowi ka ni ka jing perkhat jungi seng balang handre bun na pring kinongelam ki badon hapo ka tunun seng jungi ki de kinongelam snong bat ngilayati bat yakran seni ba yakani la ar license bat ngipoi sekabenta ka bangin hab ban yakran no Syau DC jongga distrik Ribhoy ban penbor lane ban simno yakarai nakaliang jungu halo kanikamat kai ke bangi kwa banong sa sapi kalong ban nakaliang jong ka sarkar India hadu kini singi bakam sim la sim ya kanu ka census ka khana samari hadin jung arjar khadway te habaka kam sim hadu menta ngi ba man la ka suppose nam ka dik bandon be ka khana samari kata ka bangyong census lane kata ka socio economy census SECC hengi ba hadin ka arja kharwe hadu kini snam menta kam sem la sim ya kanu ka census but ka pelong ru banyakran ha ka bidi bat kawai ka ak ka bangitip ka NFSA jung snam arja khalai bal pentre jung snam arja khalai hagani ka jing pentre kam ya kani ka NFSA ngi ba bun teli kilong ying hapo kinong susnong ba verpet yo ikicing mentoy ka bakraw namar lembaga ni kajing sam yo khau baduk ke bangiong ngi lembaga ni ke NFSA kila pyas kilai benta ha ka bidi bat kerkom sam khau ya ka wei benta kiong kata ka non PHH ka bakan kata ka longging ka badon hapo ka non PHH kiyo ka banyo kilo ha ka sibnai u khau ha ka dor lesi ka bakam he bani ki PHH but kidon ru kita ki PHH sibenta kiong ka PHH ka bakiyo hadu san kilo ha ka sikli ha ka wei kiying lalah kawai kiying kidon kumpa sangut lese kiyo kumpa arsan kilo sipongut kila banyo kumpa dus sanpo kilo but sa sibenta pat ngiyong kibaduk tasam ta bagitip ke wai kibayo kumpa lai pusan kilo haga wei kalongying haga sibnai balai per kepelong ngi kiseng balang ka RBOF bahkan hapkran menta namar ngiyu iba kan nang mi kisnam nadu arajar kadwei kekut ka census kam penberat mai ke census arja khalway bat ke jingyo kalong kat kumu census jung snam arja khalway bat hagite ki snam ngi hadin ma pentri kam ni ke ai basam yo khaw ngi bun ki longying kiyo yo khaw hande haga je nanti na du snam arja khalway hadu mentau snam arpusan ngi kedon ke jing klat no bat nakaliang jong ka DC ka office jong ka DC ki wan sikisnong ki kerpat jingi kirang basnong bat ki lale ru ya kita ki biometrik bagi ong lara kidon kino ki bayap kin a jing tip no sa ka office jong DC supply kai ki bangi kalong ba ladangi ai nakaliang bat kilap bam layap kidon ki ba ki itu ki kerteng ki ba im haswa jong sistem arjar kadwe kila khlat no adu kini ki sistem menta ngi bayaki la simrai ban pendu no yu khau Henry kai ke belum kalong ba ya ki bakhat mai pat adu menta kim pala perung mai te ngi sim ya karai meneng yong ba ngin penbor ya DC ba udai ban
ai ke benta jong tu ke senong subuh mentah ke wei ke senong A lana kidon kumpasan spa ngut kibarung ha ke ni ke NFSA ha ke benta jong ka PHH kibayo san kilo kidon san spa ngut kamut ha kata ke senong A karung kumpa arton siteng ukau ya ketu ke senong menta nadu arjar khatwei hadu kini arjar pesan lese kila khat no kumpa chi spa ngut su ni ong kalau lese kam jia kam kita hari yo lese kadon kumpa chi spa ngut kila khat no te jingkeli kalong ba san spa kilo kau kalau ai su ya ketu ke senong kepala dan hok benyo handai kila pensange jingkeli kalong sei kerja ke san spa kilo handai kai ka jingmut ke bangi kwa ban tip sepajba bat penbor ya udisi lada ka senong e kayo ha tu kisnem menteri kami ka skim NFSA kumba arton steng kum arja san spa kilo haba kidon kumba san spa ngut ta ki PHH kamut ba kirsunyo tang ki baklat kalong ke bamla ban pediang kila dai ban perung ru wat gi gitu ki longing ki balang kha kidang mi ying thmai ru ki bamdan ka list jong keteng hapo ketika sensus jong snem arajar khatwei te kani karai ngi la sim taksi janmit ban ngin saai ka jingtho shau disi lasai ban penbor disi ba udai ban wat jingtip benia no ya ki betmai bat ya ki bayap umdai ban keni no na kate ka snong handai ban perung no apat ya ka hok ha ka chu ka nong snong ha ki tu ki longing ki bami ki khun ki betmai dan ki longing ki tulming ki betmai number dia menta lese ke sarkar kana banai dau DC ula banai dau benong ba kampat sim ke sensus mai ngin pala banai lada kalong kumta kamut ba wat itu ki long itu ki ying ki badon ki bayak ro ndai ban penduk ai suang mai padon ke sensus mai lada pila ban penduk itu ki longing ki ba laklat balik pimla ban iPad ya kita ki longing ki ba mi thmai lada itu ki kun ki mi thmai ngidon hang ni kita khot jungi hapo ka seng arbi wayap ki balali serendar ru ya kakat ke jungki wal bagi di kita ki non PHH ki buyok tang nyugi lo sibrai kadau kalong tiong baba ngila trei kam sarkar ilok ngala trei kam sarkar ngim so don hoksu bangin litpan yo kau bedok kila don baserendar habala serendar balai ba udisi naka office jong DC supply kamliong yurong basnong banamar ba kapat sim kana samaritang kabatumai kani kanyo kilo bala pendu snong jong me ai ka keteng jong kalongying ki baduk sisa snong me ngingin ai no ha keteng jong ta ha katu ndai ban chu set no tang ha office ba uni la serendar u khaw la don pok office ngi klem da ai pat yano tingin tip yano la ai handi la serendar naka snong jong we pendap no itu khaw jong ha katu snong jong e tegemut ba ya ki beduk bepli kinyo ya ka hok ngi nadu sama arjar khatlai menteri kami ni ke skim ya kini ka ak ya kini ka an henry laringi yong ublei ula kurku sikat dei haka jeng nanti san snam nanti spose snam ula kurku la don hakiju itu kilonging ki ba mensua kim don tangi we nong trekam sarkar kilaran ru alai kinong trekam sarkar har tu longing ki bayo kam sarkar kam hikai haki government LP school kum kita aru ngikirpat bakin serendar habaki serendar ngikirpat UDC ya ketu ka hok ka bayo ketu ka snong ai ba udis ka office jung DC bat ki rang ba snong jutu ka snong kines tu ngimong ba ra no ya ka hok jung tu ka snong ai no showay hendai la ki serendar ya ketu ka benta ka serendar di banyo pat tu ka ju ka snong kani kan trikam tal adu ba ka sarkar India company pat ya ka sensus mai hinang banyo lut ya ka hok kibaria kibadi hok sisa ru kinyo yang ditat lu papat sim ya kano ka rai na ka sarkar India ban lumno ya kana samarita kamut ba kan sim ya ka jinga jungi ban trikam ha ka district riboy ai ba ka district riboy UDC jo ka district riboy un sim ya ni ka jingdawa jo ka RBF bangin penkut dang lembah kalat patai kubur lasa ingin di ai no ewi gejing tho so disi bau penterikam ya kum kini ki baro bagi kerman scam udisi batmai kunci me kan ni kalenti ban penterikam ha gejing start ke jungu ban nakalen jungi ngin ang pitu ha gejing lenti ke jungu ha kiski berwan tulis juga
Wat penleno ya kani kakabu. Ki sopti tho ki babha bat shongdor nadu 20,000 hadu 100,000 tingka. Menta pila banyo hakador lai 4,000 tingka. Ya ki sopti tho ba shongdor hinyo 4,000 seneng pinyo tang san 4,000 tingka. Tang kata kawai ke sopti kadai kawai ke design tang naka benta jongpi. Wan jet nok loi na maulai moro bat na mod pran. Pun no menta hau khandai saulai riusan pra hinyo lai pra.